Urlong ka jingkwah o Lamine Yamal ban iakynduh ia o Lionel Messi hadin ba ka Spain kalala ban penlim no ia ka Fran ba ar lanot ha ka semifinal ka Bangkok tang mar yang yalade ha ka final ula keren ba ukwa ban iakynduh ia Messi nomor ba Messi un sa syong thaj no yo ba iakynduh shu Ashwa ka Argentina kan yakun Persia ia ka England ha ka semifinal ka baar kum taru ka Argentina ha ka jingyalam ki arngut ki Lionel kilala ban penlim no ia ka England daar la ka wekul kum ta ka Argentina ha ka final kan yakun Persia ia ka Spain ka badon ki rang yalekai jong ka Barcelona ki badai ru ki kena ki bau bat kini ki kena ru kilajib ya Messi kum greatest of all time haka jing jong ki hanrai haka ni ka World Cup ka final kam long kum ba yakun ukpa bat ki kun ngin sayatek mano banjong la kirang dang ki ka Spain ba Barcelona ni on ra biang Messi kuble shibu